khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien ka jingïoh kem jong ki pulit ka jylla Assam dang ha kine ki khyndiat sngi ïa ki lehnoh jihadi kiba la pyrshang ban bsuh khlieh ha kane ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India, ka tnat pulit jong ka jylla Meghalaya ka la peit ngor bha lyngba ki tnat syntiat khnang ba ki dkhot ba eh rang jihadi kin ym ïuh kjat ha kane ka jylla Meghalaya. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka sngi Palei ka 4 tarik u Nailar 2022, u la ong ba ka tnat pulit bad baroh ki tnat syntiat ki la long kiba peit ngor bha khnang ban pynthikna ba lada ka don kano kano ka jingpyrshang rungtuh, ka tnat pulit kan leh beit la ka jong ka kamram. Obviously, we'll be keeping a watch, and you know, the police will ensure that all the network and intelligence at the grassroots is maintained. But yeah, we'll keep a watch on that. And there's nothing to say that there's a, you know, a procedure for it, but the normal procedures to ensure that anti-infiltration or any kind of concerns of people coming in whenever movement is taking place. Most of the local, you know, thanas and inputs are given at the local level. So we receive inputs, so we will keep a watch.